Kumshi benta ban Pynmih Pisa naga benta bante yaga yeng ba Thymmai juga New Life di Addiction Center haka arphuai tarik risau ka khasi jantia Presbyterian Synod Sabngi Urban Mission rengkat ka jinga Shillong ber ka Shillong Rilum Presbytery ber ka Maulai Presbytery kala penlong ya kayo ya de bam ka balong All Saints Hall Shillong habakran cekilar pathai Khubor Reverend EC Marwen Director ka KGP Synod Sabngi Urban Mission Ulaong baka jing temu kalong ban yarap kham bha shushu yaki breu ki balangop bagi jing di ben buat beper pat kham tam kitu ki bangop haudrong nalor kata ulaong ba ki khon samla ki bakwa ban yo ya jing sumar ka babha kila ban wan sha ka te ka jaga sumar daga ba pentep ba yaki shinrang ki ba khat pras nem bat ki ba wan na ki long yeng ki ba duna na ka yo ka kot kin yo sumar e Bawan rak per jongki ni. Staff maka New Life dia. Kani ka khatlai hajar sanspa kari tang hakapor ba phirung mo tenrei hakata khatlai hajar sanspa ko mo ka lakan thup khat sanspa ka security fee ka bangi refund biang haba phi pendap ka kus ka ba phiwan ban sumar bat ni nangta ka ar hajar ka de by admission bar ka shipau hajar ka de ka by banai kemudian ha ka banai baning kong kanan kata tenrei ka banai ba ar kawan bai tang ka bana tangka shipau hajar tenang tu kat ba phi ma haka jinge trailang ka jongi ngidan ka family counselling ngidan ka support group counselling te ngidan ki counselling home visit ru ngidan te ling ba ka jinge trailang ling ba jong kani ni mong ba ka kus kan dai thik tang ka tu ka period ka ba latip ten rei la ban continue haba nong pang dong kampan yo e ka jinge rau te habe dei ba kani ka food fest pe belum tas ngi ka batai ban naduk kanu beje ka sedang ba haduk kanu beje pa kani ka fundraising program entah kani ka food fest kom sales of work ngilas dang nadu mene kandai beje but kan kut hadu shibet nyau beje free na tok kum ngala ong dai nomor ba kindon kamut hakani ka building ka Thymmai kadon ka ji angnut ka jogi bagi nginang continue ka ka free treatment kombangi ong baru ngin kampen bu ni ki jing thia nomor mentang idon tang arpau tuli khatsan tuli kila dei lupa BPL te san tuli kan dei ka bahap siu te reha ka di ka building Thymmai ngin la ban kampen bu chu ma te idon ka ta ka jing angnut te ka fees ka ba kidon kamban siu kalong khatlai hajar san spa kata kan thup ka admission fees ka security fees bat ka monthly fee ka ba shipau hajar ten rei kini ki free treatment kalong be free na dong shadong kan like no stangka jingdon kam ko jongki mo ka ba ki don kam ka sabon ka mo kitu ki jingdon kam ki ba ki don kam ki pat ka ki upload hi naki ten rei ya kani ka bangi ong free te ka dei ni ai be tang ka kom sumar bat ki dawai ki be dei bat ka addiction